Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Ikani kalong ka update jong ka COVID position po Meghalaya. Ya kaba apa nagbenta ka testing baro adu menta u shitari ku Jun, arpo, kadi prahajar sanspa saw. Nangta ki tested negatif adu menta baro kalong prahajar kanai pusau. Nangta ki number of person tested positive adu menta kumba fitip baro kalong arpenyo iwei bala khala khadar kila jam khatsau ki nangdan po ka corona care center ki ka number ke badang up ki result da ka benda ki ba Pak tes menta kelong lai spa prakulai. Kawai kabang akwa ban pentip akan ikapor kolong ba ya kajing wan poi kitu ki kun samla jongi na keleng saudong jongkari India ki basakut na duka tu kapor lockdown hadu menta kasngi janmit ki poi khatwei hajar khandai spa khat riungut bat kadon ru kawai ka special train ka bla penbej da sarkar ka banmi menta ka met nang the na po Mumbai bat kindon lakum nuru na po Maharashtra kindon lakum nuru kumbawa saus pa tam kiban sawan phai siapo ka jela ka jongi tenre ya ka actual ngimpat la bantip namar ba ka registration bat ka screening haduk menta kapor kadang yaj syakmat. Hakebedei bat karai jong ka sarkar India ban ai shushu ya ka relaxation lani ban penjun sur shushu ya ki restriction lani ki jing perking hakaliang jong ka yaj ka yeng ka badei hapo ke jela ka jongi kumba phi bro apitip ba mangi ngimpatsya ba kandon ka inter-district movement kibrieu lani ki kaliru kumju tenrei menta ka janmit ngilarai ha ka sarkar ba ka inter-district movement ansya no ba kibrieu kinyayat kinyayeng na kawai ka district sya kawai pat ka district rengkat ru bat ka transportation ka ba ngiladep sya lepa mensua 100% private but public ka bemut ka kali private but ka kali kamai te menta ngilasya ba kinyayat keleng jong ka district ka bahap apo ka jela ka jongi ban move out lani move in na kawai ke district sya kawai ke district tamba ka total number jong ki kali ya ki private kan long hi 100% but ya ki public ru kan long hi 100% but ya kani ngilasya bakan ya apo ka sorslong ru baro kawai namar baro sikata ya ka sorslong ngimsya like mo tan kitu kibayo ya ka curfew pass lani ka special pass ngisya bekin yat tenrei menta ka janmit ka sarkar kalarai ban wengno ya kani ka jing perking tang baki kali private kinyat tang hadu 100% bat ki kali kamairu kinyat tang hadu 100% kabamut ki deputy commissioner rengkat berkat transport department kin walk out ya u odd but u even number kin ya u odd but even number katkum kajing penbej jong ki deputy commissioners kata kade kabenta kabaar kaba ngakwa ban pentip ya karai kaba ka sarkar kala shim hakani ka review meeting kabalong mentajan mit nangta susu
Ngilasim susu ya karai hakabai day bat kasor shlong barok kawai. Hadin benglasya katu kanisngi ban play ya gidukan. Ki baper menta kagenti haka review winting lasim susu ya karai ba ya kidukan ki baper ngi IT haka jing start jong ka district administration ban regulate ringin ailat ban play susu ya kiwei pat ki jadukan like no except few of them. Number one, barber shops, beauty parlors and salon shall remain closed. Barber shops, beauty parlors, salon still continue to remain closed till further order. Kata kadai kabenta kaba ar kabang akwa ban pentip but ka district association ni deputy commissioner in sa walk out ya ki modalities kumno ban penyait renti ya kanekarai kabana kaliang jong ka sorkar kalarai sakawai pat kabenta ban lik phai na kamta ban yele ya ka exam go jongki hadin bengla song perkat bha ko sorkar kalarai ban sya yaki bakin lek na kabenta bakin pendep ya ka exam bat ya ka jing puli ke jongki hakeleng saudong jong kari India. Kini kideki information ki bangakwa ban pentip akan kecanmit.